kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta inokam u arwaram changhunga kum vice president ka seng BJP Mizoram ban persha ya kijing sha le ben bat kijing sha thang ben ki jing mane chong ki kristan halor kijing ja po ka jala Manipur hakabala kena ro ba kadai kijing sala bat kijing soboj ka sarkar pedang bat ka sarkar jala hakachiti inokam jong u arwaram changhunga ulong ba kijing inokam jong o kalong ban persha ya kijing sha le ri klau bat kijing sha le ben jong ki kristan halor kijing ja po ka jala Manipur hadu lai spa san phenyu tuli ki jing mane jong ki kristan bat kum ju ro ki jaka shong jaka sa jong ki pastor bat ka office trai kam jong ken hun balang ba pher ki bala sha thang no halor kene ki jing ja hakashi thi ino kam jong o ulong ba ngam shem la keno ya u chief minister jong ka jala Manipur u Shri N Biren Singh ulong ro ba u Amit Shah ji union home minister ulawan jongo ya ke Impal district hanrei uklem ong ai halor kani ke jing sha thang ben jong ki ying mane jong ki kristan bat kum jo ro ka sarkar pedang kam shem la ong ai halor kani ke jing sha thang ben jong ki ying mane jong ki kristan u waram changhunga ulong ba ke jing ja po ka jala Manipur bat ke jing le jong ka BJP kalpan pau shai ba ka BJP kadai ka parti ka persha niam ka sarkar jala bat kum jo ro ka sarkar preng kidai bandon ka jing prem jor halor ka jing sha thang ben jong ki jing mane kristan bat kum jo ro ki lat jing ada halor ka ne ka jing sha le ben jong ki kristan ka Mizoram kadai ka jala ka bubun ki kristan hanrei bun ki wai pat ki parti ki keno ba ka parti BJP kadai ka parti ka persha niam bat ka ne ka jing keno kalami halor ka jing ja hapok ka jala Manipur bat barok ki pat ba manta kil keno ba ka parti BJP kadai shisha ka parti ka persha niam u waram changhunga ulong ba kumu kristan ngahap ban burom ya ka riti dustur lajong bat kumju ro kumunong elam niam bat kumunong elam balang ngam dai syok bandon menta ngam sngewi hap syok bandon menta bat ka parti BJP ka badai ka parti ka persha niam laong waram changhunga